Executive Committee jong Khasi Hills Autonomous District Council kala pentip bakan rap yang ya Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Clan Administration Bill Arja Arpuar ban menjur ya hador bar telang jong ying kaban sedang hak arpau terik unok pra Arja Arpulai kumban sukudau baya kani ka bill la menjur hak arpau terik unai tung Arja Arpuar bat la pha saulat ban yo jing menjur leng ba katna District Council Affairs jong sarkar jela hindrai katna law kala pha pan bai halor ki kendon namar ka jing tengku bat ka Lineage Act khat kandai spark na penyo kani ka jing pentip kala long lengba u chief executive member joka council uba penyat sing siem hak no phais gi joka khalai tarik no pra arjar pulai hadian ka jing alang ka executive committee jing sha ka tu ngi ladap ban tho kala but nakaliang ka jungi lawan ra biang la reintroduce biang ya kani ka clan bill dangshen te hinrei hadin bala introduce biang dangshen hak executive committee ka barim kadi mention senam kala penlong let's say ya ka expert committee ka badan hak state government kumapitip na du senam arja khapra ka MDA government kalawan ra ikni ka expert committee ka ba kentup lang yaki officers na ka DCA department District Council Affairs department kentup lang yaki head officers na ka law department but ni wen debat na kiwe ki ba kentup lang yangi kum ka HDC ka GHDC but ka Garo Hills ban long kum ki dukhot te dangshen na kaliang ka expert committee kala shem ba kadon ka jing yating khu bat ka kanika act ka bangidon ka Khasi Social Custom Lineage Act te ya ita ni la dep ya kren la dep penbaik te but ni hajing start haka committee special committee ka bangila dep ban constitute dangshen hadien ka special session ka bangila yo nama bagi kamla ban pas but next kam hadin bangila yo report menena chairman nakaliang ka isihi kala in principle ngila shimbe ya karai bangin pas kani ka session ban wan te ban reintroduce ya hari session ban wan kani ka bangin pas kani ka amendment bill hot jangka kam de ka amendment ka de ka administration of clan bill what are the new provisions ka ba PP insert kani ka hakani details pinyo let's say the yo banyak klan but chairman jangan ni ka special committee insyaallah ban kam I batai details ba angam dan ka details te hendrai ngila dapat banyak klan lut bar khoi meneh but la circulate ikni ka ein roll let's say ka draft bill te shuaban final yang sa I suggestion hakini serius ni issue ya kani ka Khasi tribe halor ki kendon bangi ki Khasi ngi ken ya ka kur ka jat haka tip kur tip kha te nomor ta kadau kadon ka tangjat ka bangi practice but la codify ya ka hapo jongani ka te kani ka jingdon kam ni kini ki certificate ni ki sunnat jingpin shisha jingpin scam na ki rang bakur kalong badon kam ha tingi ipat hakini ka tu kan isnam ba teng watang hakaju kakur kimi arlaingut kirang bakur ki bakami la de bakidi kirang bakur te ngingim kwa ba kendon kum kata namar ta kadau lingba jong kan ka act ba ka rules lingba kan ni bill ba kini ki rules bangin sa frame handin bala yo ka act ngin pen baik lenti ngin pen janai ngin streamline ba kumjuru umdai tang kata ba baro kini ki kur ki jai Khasi ni kin hab ban wan ban register bat ni but nakaliang jungi meneka isiru ngilashim karai ba yamenta ngin sakhot ngin sepenmi notification ban khot shwai ki baro ki kul bakin wan pentip shangi ban shim ki form ban register ka kata ka datang notification but kan sarung kalarung hapo ka bill te khnang bangin tip kat noteli ki kur Khasi ki badan hapo ka rijuni nalor ba kila don lupa kiweiru hakis nam bladat nalor ba kila don siki batang jai singin ngintip kat noteli kur kaba laipat ba hapo jongani ka bill ngi betharu yakini ki kur ki ba phero phet bandon ni ki sengkur pi ka kenja committee jongkini ki kur ba kakur kan de benlong ka ba khlai kakur ka de benlong ka ba yatli ban yate som te ngim kwa ba kini ki kur ki jai Khasi jungi kini prala ki jong ni ken
hakakur hakikasi ngiken ka yeng ka kepo ba kakur te kani lightly ka rung long bangin tip na ka source of na ka origin bangimi nangno ngimi te kum kaniru ba kanam don kanu ka jing bakla wat haka jing ya jiet menteri lene ki ban yakun ka menteri lene kinu ki balong qualify ban yakun ka menteri mentana ka ju kakur ki don ar kepo ki ba kwa let's see yakun dan ka kepo ka ba kamba de mangi di balong menteri dan ka tukoi kepo ka kam di mangi balong menteri te kani ka bil kan streamline kan pentikna ba kumju ru ka research bangi la le lingba ka department education jungi ka don ru ya ka areas of research apa de bakikur ki jat kasih jungi te kani ru kan sanang pen janai shu ya kanika rukom codify jungi habide ka kanika rukom kenkur kenjat kabal basau pat habide kanika bil ni betharu bandan kinika ki baro kini ki kur kan bandan ki family tree ban budin ya ka jing her pateng jungi ki kur te khnang ba ngi baro ngindon ki records ki jingtip ki babiang nomor ladangi ngimdan jingtip babiang le se ka hai ngi kumno ban thawan kumno ban codify ki practices ki jungi her pi menta ki mi ru ki brio ki ba shushim ya ka jat khasi hanrei dawat yo kparum de khasi kemerum de khasi shushim te kani kalong pi an bat kabam don lenti haka rukom kenkur jungi ki khasi te kani rukat kum kani kabil lakhang persya bat ladadon manu ba pentip lingba ki chiti jing ujor shangi ka isi kalaban shim ya ka bentaban ban ya chakmat ka kum ki kindon an per ha ki don kat tu kat ni pi pandang ni lawan ra kani ka ya ka klan belru kwa ban pentip ya pi shen ru ngin hab ban exercise biang ni ban ngam jeliu biang ban puli biang company shushu wat ya kanika ka khasi social custom lineage kat khnai spa khnai punyo yo le sing idang dan kam ban wara men benang pen bahas shushu ya kanika atu khnang ba ka clan bill ka bangin pas but ka khasi social custom lineage act ru kan ya rengkat bahkan mi tinghu para an hang ni pot discussion hoi ladingi kren constitutionally ngilak dan lah kajong put terekam jurisdiction kum ka KHDC Henry dangi pai ya ka jinglong kerpang jungi kum jai berdeu khasi pat ngidon jinge dai depi ong kata ngidon jinge dai wat napo ki shnong ki badan hapo khasi hills atau mas council but hajan de hills khamtam habide baka kenkur kenjai te namar takadau kanihi kan sa batai lingba kan kabil ya kaban dan ya kajing te song lada day napo Jante Hills ru namar kindan bet let's say kindan kiju kikur henry laka jong kepo na khasi hills kawe nishtai te ban kam benya shushu ngingi hab be hiban ban tip lani ban wat jing tip ban wat benya bat ban exercise kat kum kanika provision jong kanika bil ki kanong rim mem kanong rim jong ka klan bil kalong ba ya jai benriu jongi ka practice nalor ka sensyak hadatan rai bengiyo nalor ka rukombat khendo bengiyo ki practice ki barim ki jongi ki bangi codify kat kum ka an menta pot smart ka kur ka jai ru ka we ka practice ki jongi te namar ka ni ka ai jai lene ai kur bangi buat syaka keme kadika bakham her ni ki we pak jai benriu te but hadu kat menta ka khasi social custom lineage act ka shubatai be tang ban ai khasi tribe ya unu bade khasi unu bamdei banam ai te henry kat ban penyateli ban te song bat ban penjanai kurkom trekam jumi ban batai kumnu ki sengkur kin trekam ne kumnu ki kur khasi ban yo ka jing itu hi kata dikawe ka jing itu nama ondala terekam kani ka bil kamut kini ki kur ki babun hapo ri hasi kin sayo lagi jong ki somna ki jing itu bakal bar
lada itu dakaan lada kita kam hakakur namta kabaha kamiat jombi kuru kala la longkam bat mental lada ni perkhat lada ki klanyi ki sengkur ki kur bapher bante lakam ye ki jing e hapo ki kur halal ki jom ki kur le singa suban ong ba enem dan nong krong khasi le hajat bendeu jumi nama ki lala ki jom ki kur ki lape ila ka jom ka jing e aka imlang salang ka jom ki ngatrai ngau ukur sim nganam kwa dalonu nuru bani I yo wei pa upara persakur sim bon yang hapo khandailat yang hamot pran bon likrong ngalali tan ngong balai balai ni ha tong ini perkhat ke babahangin ya trelang tau kilak kunti sikiwe we kikur kin long kunta but what yakani ka jingduk tasam lu ngilala ban weng ya ka jingduk tasam tenri kumbalong mentapat ni isipun bahaki baduk namar ba ngimla ban te song ngimla ban peniateli ya kikur kijat kasi ajat no ya kalok shalade lani bobom shi ha te henry ya kikun kin hab iban ya daka ya ka lineage ban yo etang jat na de bomde kasi henry yaki ba dei ru ki kasi pan nama kat kum lineage kam danjing itu ban ong ban ajat sha ukpa ngasukan tu yaki banwan syangi banwan ya keren banwan ya kendu penyep penbet mai nama kam bah nama kan saya tengku bet haka syong kha sang la benong lada ni ajat syokpa te bun ki pa sutu lala ka jong dajing sutu kyong ni ajat kpa ba hanakan biangkan bet kani katai henry kam dei tang ba ajat kemi baka ba senjor kata ajat henry kasyong lala kajong kayeng kan jing senjor lada kayeng let's say mlak ban ya te song mlak ban ya teli kandang jing senjor hani tai henry pinchu keno be tang ba ajak kemi bakajat bendri jungi kalong kemi kamlak menong pi ka Administration of Clan Bill ka keren be chpang kakur ni te song kur ni aibor ki rang ba ni peniteli yaki te nila itu yaki dakaan yaki kur yaki rang bakur kat bakali ni cha ka keren be tang shabai dei baka kani ban yo jinglong khasi kerpang khamtam ban yo ki ya ka khasi tribe bangin pensisha bang la practice ya ka bat nila penskem dakaan te kan long kom jo ya ka lan